UMLE ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ula ther ting e ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kabala pediang ka jingdawa jong ka Harijan Panchayat Committee ban ai ka jaka ki laispa South Artli ki Longying ha European World laban kadaw hangne banakaliang ka Harijan Panchayat Committee kala pediang ban mino naga jaka jong ka them yau maulong henry kalabu iki kendon jingdawa naga Sarkar ban ai ka jaka ka balong shipho akar nagbanta ki laispa South Artli ki Longying ha European World Nakaliang uni UMLE ulapan pau ka jing persha halor kane ka jingdawa jongki Harijan namar ban nakaliang ka Sarkar kelapan baik ban penkenria bat ai jaka tangi ki bri ki baterai ha ketenat Sarkar om ban kentup langi ki bri ki basa be ain ha kane ka jaka so pai ba ka mga khamtam kumu local MLA jong ni ka 17 North Shillong constituency ka bahap lang ketika thami mulong ka basyong kini ki brio ki bangi ki Harijan ki basyong ani po thami mulong pa kani ki issue di basa teng la pun tali ki senam bat mantana du kani ka term ba nilawan siya election ka bathamai ni du arja kharpra basa pending biang ha ba kham sim lala ban penulong ki jing themu ka ba ki pai ba jong ka jala ki pai ba ki belong ki try muluk ki ba thrang ki ba seliang ban yui ba ka government kan yo ba ya ban penkarya tin rei ngaku ban keren ha sho ban penpau ba kani ka kentin relocation ban penkarya ya kini ki parlok ki belon hati jaka wat ada kedai ka area ka ba ka hab po konsumsi jongan ringanum compromise mo ngadu ki por election badep ki por election ban wan ru marke ka ba ngidong kam ku gi nom ikmat kalong ban wan ra ya kata kecing suk ki song suk song sain bat ki we ki bar jala ki belon hani ka ri jongi kimdei ban le try clear bat na semua ban pengen mau government of the day kam dei bahkan cupan subha yanur nak bata ka jingkwa borom jong kamala di nak bata ka jingpen kre ya next election bat kani ka decision ka basim ha ka ban penkarya ya kini ki Harijan te jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation ka ban relocate de ban relocate ko mangla kren na basay na ko baslang madi ban relocate ban penkarya tang ya ki government employees namar ki ka pakong sandu kalong kani ka we kidai ban ai ki sta jaka ka badai tang ki badan hok barkam de ban didu ika kumba ki demand mata ba ar pholak ko ga yeng ha masna with facilities ki kita ki Harijan ki badan hani ka ba state ka jongi kinle try kile tamo kani ka government kam dei jong ki local ka dei jong ki wipat community ka wipat ba ki kam bicara ni sama maka ka ba create problem ka government ka dei ban solve ka problem kam dei ban create more problem mo but ya gini ki bade ki government employee ki de ban identify ki ba de ban ra ki de ban pa ki si respective government quarter ki badon ada kemdon ru kin sina na ka pata joki purposely kan de bitang kata ngim ko mani kren chpang ni jing bargain ki jongki ba arspa square meter bakin yo ya ka way ka family approximately kan poi arjar si spa sanpo square feet ki don hok yu bakin demand maki kat notam la sibu mata ki ong bakide ki food grade employees te ki banja ki wipat ki grade 4 employees jong ki wipat ki department ki pradok ki prasam tu bude ki haban persana ya ki yeng isam kani government haban sim ya jekit clear ya kini ki bapa dismantle ya ketika overbridge po peran ru la jaka hi barit la sukhap nga lembak itu ki nongsong snong nongsong duan tu po kasi market tikitu la di ban ai separate plot of land tekani ka di ka ba ngako an bu kum lokal mali ba kadon ki sendet ka bakim kwa ru yang aban bu ban include beringan hapan ban khro beringan hapan terwai dah dia di kamera joki naru ka si basrang ka po meeting ka bal khot chief minister ngalong ba I'm here hata ka meeting ka bala to por barang ya huriura po ani ka konsultasi jing arja khapra ngalong ba I'm here representing Khnam representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include nga hapo ka committee. Tidak kalau tanong rem ka ba ngaru nga kentu ya kipai ba jog jala. Ngini yang teling na pede kadau pede kari win pedi kita ya kata ke jumlong. Try muluk na bang nasa nyon nasa suppress brok kiliang. Ka sarkari ka ba sideline na bobon kiliang ngam kam pendem man penpo mat soka. Kadi makahi wa de banong ba de ban respect yang aku muluk mali. Kada ka kuat kata ka permanent solution kadi ban include lang ke. Mo kara wilong sai ke no hidden agenda. Tiap hari kata kadi government job, kadi ban prepare maka kadi bande maka tenrei kram da compromise pat ingi try muluk
marke ka bangiban barke jela hi de ban pau ka suri de ban yang teli ka wing de ban paj ani kalau ni ki issue ba ka wei kalau ba ya kini government employee ki ban shift wei cheki government concern quarters ba ki illegal settler ki ban evict pe ki ai ka por ki CTO shibnai arbana ki ban tip i ki ban ki klik dal de la instruct ki la authorize ki lamba ki department repair aki por ki blalit nadu ki bonus nam blalit te habala bo ya ki hangtai lamba ki department la pha ki ya ki ru dong kam relocate cheki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata ka di gawi ka ba clear ka ba nang community wala dang ni ka government ka ba la sideline ngai bon ki banta jongki issue khaptam ki badai bar ka ni ka constituency ki jonga ka ba solingo kalau don't usual that there must be something hidden agenda ka ba nadu ko basrang ki claim include lanya balong kumu dohot jong ni ka HLC ka bala yalam dai deputy chief minister tibat na sulingo kani ki ka ba in penhun da kata ka condition da ka kendon ka ba kibu kini harijan banong ba babaro ki laispa saufuar settlers ki basong basa ante ki di banyo da ka we pat ka jaka ka ba ki demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawput ka government ka ba gem soft government ba ki ong ba ban bu eki po European world larangi phai tang ya ka jaka kani po non kani ka non European kabari ka schedule area ngaragi phai tang ka dor ka riet jongkar ulai hajar kala bonong lai hajar square feet le chate li masuk kala ampun reujar nei ka government kan yo ta pisa ti ka ba solingo bakin sya bargain haki barjala kadi bomla ban pedang kadi highly objectionable highly questionable but nga ko anpu chkli we to deputy chief minister kay kata ka NPP government kay kata ka NPP party ba headed to chief minister bakile try kli balik kini ka khando siap ka demo jong ka NPP once upon a time ko apan pau bakani ka baka land all belong to the people the Denmark ka jing dokam ni asyo government ka government kanumla bakan le business nani kanumla bakan su bargain ta collection plan part of future generation kumung ni harjan kin perkhat yang ta future generation ki khon ki joki ngir ha perkhat ta future generation joki khon ki jongi sei kalawai joki khon ki jongi ka jaga ka puta la ka di border la ka di ha sorru land is life inumla ban le ka inumla ban bargain